Kadi kata ke uki mene ba sarkar ka ba ai ki gramo dan ki school ba ai telok dia ka sarkar ki ad hoc dan zu seki SSA dan lu ki deficit kat ba ya ka building pat kampek te kapek tangga ka telok ni kai ti la da ki school bining kim biang ka mumut kina kim yo ba ka jaka syong ka ba biang kim dan ki blackboard ki ba biang ki kina kum lu kin setengah berkuliah ba kum kita ki school. Tian lain yang sungguh pat bagi ni ka wada prank kata ki school ki bajot ki school ki banda biang rei ko ang pi ka result ka bahai ka ni ki school basang di mission ki basang di ki balang ki di school ki atau school ki yo ka result ka bahai bagi government school jungi pat esi 8 pha tang ka building sustai tang ka building ka result pan ka bahai kan aku berkentu ya ki di ki school pat kham tam e ki shnong ka bagi don ki ni ki government LP school nyo polak macna ki school building ketika building ke balak biang pura ha ban bu ya ke building joka secondary joka upper primary lala nak kena kenyu pola dan ki college le ki ba kiseng college ki batang art level da masai ke building ting ko ban kentu ya ki shnong ba kham tam ya ki managing committee joka ni ki school maki ki de belong ki ba pek mo ban fikir ban pek ba kini ki bayo ban snai ke ni school la kalong ki contractor cement ne ki group ne ki consultant ne ki company ki snai ni school maki managing committee ber kisnang ki ban pek ngor knang ba kini ki bayo ban snai ke ni school ki di ban pelok ya ke ni kan yo polak tengka te NDC rudan lagi jong ki skip ke ban snai ki school tu la dei ban mang pisa khambon kum NDC syagita ki school ki 4 dan tagina le sarkar ka bangila it is a work in progress ni persang ban le ya kan pilai ihi kan ne kedai ka mission 4 phase 4 ka bangila ya ni nang tem shushu nama nado basdang arja khatra habang ya song meeting ba uchi star nak benta ba kumno ban pe mar ba ki pun king school ki balajot tingi layo ya ka approximate estimate ka bangi dan kam ka ba arja klur tam haka to ko ban shnai school thumai haka jaka ban kenno ngi ban appreciate ya ka ek ba sarkar kale bat ngin gently ngi dei ban school ban ayo mar kaman to yengi bang siap kreukti iwe ni hap ban ni trilang kata ka de ki kwa jungan ba ka jing toy kam de nak banta ka jing toy jong MNA no industry nak banta jing toy minister ka de nak banta jing toy jogi khun ki ti jing tengah khat sum phaya paro to ki trilang bat ngayo i ba hapo no chin sa jungi ladam de hidau ko o neu chin sa ro ba menta o konrot ke sangma tang kini ki bang yo antaro minum yo